Mentaksi kalai trik unailar arjar arhunri ki master role jang ketenat sam ke sarkar jela hadin ke jingelang ke balalong yang dor barwa indo ki lej bantur syak office chief engineer ketenat sam bandawa ya ketulap ke balasakut mentala saw benai. Ha kene ke jing tur ki plit ke lawan ban pahara ban penti kena bakan nummi keno ke jing kulumar ha ka bayade berkane u chief engineer ula pak tien ban pa shpongut kinong yelam ban yakran ha ka bayade berkane ke jing slam ban yok tulap. Ubak kro el periat unang aibut ki master role hadin ke jehe kendo bat chief engineer ula pensngau ya ke balami na ke jeng ekran bat ya ke jeng ke baka office kalai kendo ha kene ke jeng ekran na kali yang chief engineer ula kular bahagine ki kendiat singi kin se yo ban siu no ya ke tulap ka daw jong ke jeng slam ke day baka office kala pen krek thema ya ke rukom siu bat kane ke jeng pen krek kedan ke jeng bakla hak bertype ya ki kerteng unang aibut ki master role ong balada kinong tre ha ke office ki yo ya ki tulap manu benai lada kita kinong aibut aibor ki yo ya siu ke beman u benai Henry habadan kum kane ke jeng bakla de ban pen stom ya ki wat ban welcome no ya ki tu ki badan kiti ban pen bakla pen kan mau ba kane ke jeng lektur ki master role sha ke office jong chief engineer menta ke si kala de ke sen ke baar ke sen ke beningkong ka ba ki lektur ke de ha ke tuyo baladap bat menta ke si kin ab ya ke ba ki lai kular lum kum ta kin shim ki lat ki lenti da ka bateng Committee Master Workers Labor Union nilai kendo chief engineer tanaga daw ba adu menta ka klimat keempat poi ke pisa kembala kular kata ke pisa na menta ni saw benai April May June July kembangan depo ya ke deadline badai ban sio ko lai poi tarik jong ni July teh ka jinga karan jong ni ba chief engineer ulai tho yang ni ba nagaliang jong office kila ai ka allotment hado hat ko lai poi tarik shabaro ki division jong ki district ke badan allotment ka sio na ka bantau benai April May June July ban August te halor kan ni nagaliang yung chief engineer ulai kran wi tho yang ni ba ka pisa ki pelak sendon jong ni benai Julai harup na Julai kemat saw benai te nalorang taru hajinga dai bat ka Bible asngi na ka VDA kumbaka ka wages halor kan ni wi tho yang ni ba nagaliang ka chief engineer khanang ba ka pisa kanam sa kot nagam sa aram ha ka nagaliang masterod tikila pantrai kam sendon ya ka VDA jong strict April arjar arthu rio tagamot ba ki unskilled workers kinyo da ka sanspa sandungka kumboyo lam ki wait wat ki department nagi master belum ki department te kata ka dai ka jingya keren te uo dangkar kwa yang i baong yasha la shai na la shisngi namar ka process kala yan kamenta ka treasury bat ka bank kadang traikam te ong yasha yang i la shai hado la shai na la shisngi te kata ka dai ka wai ten ka wai pat ka banta ngamar ha ka jingya keren ka jongi ong ba kidan bat ki wai ka banta ki baga ki master lo po pichi ki de banyo kata ka dai kum ka EPF Employee Provident Fund kani ka bala don menta na do atray ka mo non pala niya posnem alor kani EPF nang tapat ka waypat ba ki master jong ka PHE ki de bandon hok ban long the court apo ka welfare board ka bandon apo labor department nang tapat ka RCW ki bala atray posnem nang tapat ban upgradation ban pen kiw ki bala atray sansnem shanang halor kini ulagaliang jong chief engineer ong yang kini ki de ki jingsha bagi de banyo tong kampasa gidang laban ya Aisha lai posnem gila traikam ya posnem gila don lupa ke government of India government Meghalaya ka finance ke labor department kila ai ya kata ga order rengi laban up sani ubnai August haponi ubnai August ya kini ki bai par ke jingyo ki dei ban pendap dei ban ai order bakin traikam mardo namar ba ki don ke financial benefit te hajinga dei bat kani ka pisa pat lada ka pisa ka ba kumbo kular chief engineer lagam poila sai na mansisngi hakani gisngi banwan mansisngi sitengsngi nagaliang ga jong ngi la kan sai chief engineer ngimban se la ka pisa kamrong ga account jong ki masterol ngimban se ban sim ga jin jam go ba kham tang e ga long ba ngi ki masterol ngi laj balla no sawai kat ba ka pisa kam patro ya kata ka ba don ba pleum nem don ba pleum kam dai pat ka jing kli ga jong kata ka dai ka jing kli ga jong te lada habakot da kamwan hakani kata yaw banwan baro siti yong inai po lada ka pisa kamrong namar ba kendon kino ke jing vet hang yang tai tagaman nagaliang ga jong ngila ban sim naga kham e ngila ban le chkale bakor ngimban si te kata ka dai ka jing ya karan ga jongi te ka jing ya karan ga long ba
Ikarman bau chief engineer udah menteri ka mardori ke order ki notification beraitu. Maka adon lupa. Kibaipat ki department nadok ke PWD ke babontam ki masterol. Kibaipat ke agriculture ke laban sil ke pisaman lo benai. Katkum ke jing peta jing ke finance. Department bat ke labor balai pat chief engineer PHU. Te kata ka dai ka jinga karon ka bayi ta ka bak khot ne kalong bangi de kalyang ka joint action committee. Ikarpat chief engineer ban ai ka strict order ya baro ki executive engineer baki day ban ai physical verification ya baro ki nong try masterol khnang ba kandan ban itho mano ta masterol mano kata ka masterol ki ba khnang ba ka pisa ken ai ki badai hok ban yo ki balik try kam te kata ka day ka kajinga karan tingi karman ba hauni hubnai august ba kini ki vai pat kijing yo gidai chief engineer un pentrai kam no pakani ke pisaro lasai kumbo kular kidai ban ladang kumta te mat ikarpat ikinong song jong kajala mi halia nado na shillong gi jiwai ke tura nongpa kini bakanong stoy ladakam yo kamrung ke pisa kumbo keren chief engineer ikarpat ya baro kinong song singa bahayeng rengkat bangi ai ka jingkarsan namarma mentang ila bon ki bla syabe niki yingwai ngala do ke by school te nginap hagini singa asu darakam don kumta ta singa bangi kerpat ya bara singa ba mi syakma wan rengkat ban kenang ba kanne kandai ka jingya imlang salang ka bangi kum bagedap syakari ki masterol ban ai umman la kasni hagani kan tiru habagi kardo habagi lap ke jingya singa bahaya rap lang ni ngi kerpat ki extreme engineer ki JE ki SDO bara ki officers jong ki department ro tas nga bahadan ka jing singaw bariw dan ka man sim singaw bariw ay ka jing yarap terliang nga syan kaliang pramay haka ni ka jing kardo uang badan kata ka typing error human error tingin yung haka ni ka digital man tama computerized baro ta kaya kinong try ro ka baday consultant ki dan kini ki battery ba biang tam keturap ro ka biang nakandan kum kata ka jing bakala haki ni gisngi banuban ta ka bahaban suspend no gitu ki ba suspend no gi baterai gitu ke kam makandan biang typing error kandan gi human error balai ngong gi kata ma ngim ko aj maka komputer mata digital wall kam don show ta ka dita ka dan kajing bakala taladan kom kata ka state government na galing finance ro ki dai ban se immediate action marka kata kajing gali gi jawab pingan jubab tung tumne ka ai bangikal na gi master ki ong ba ini sanspa santangga sisngi ki ayangi mentag mensa saw benanda yo apat kisngo ga he kata jing singaw ko jong ki kay ile bahay ko masterol an raila ka dan pat kanne ka jing dua typing error tingi daw ta ngi artin bagita gispa khat spa kalor kita gi klor be ay pa ski be pat ki kanhon hato kam dan ka typing error taini tulop jong master ka dan typing error kata angin siba ay ko tulop ki ba purpose ki ba pan poy ka pisaro an raila ka liang ka jong ngi karpa inong tray sarkar kebab hiok telap hiok pisa kimastrol ailang nal video mapingi lagi di bendo lagi do mangi video di bendo kata kadai ka sistem kadai kata kadai banyan kani ka sencar pajba ta kani kamot ba nga dai might is right no mong wages agro ka karani kata ai te ye kani yung ba dai ban streamline do menta ngimpas bendo taga repeat dang sa sisin taga ikaw kamram bagin le kumangong ihaban sim gajing senjang batang etam nama kita gibareta